Wat ya kadiam la jong ru nga sha invite aki pelok ro nga lej bet ngam sung thu tin ga e ke nga lej bet tang bala deb lej khmat ublei la biang han rai kan ma bo ublei udon tang ublei be shisha tu dan hajrong he tang bam tip ra bar sa alf tau tau dan bat ni he mom tip ri kata tang ba phem tep ra ke jing jar kam sim go jong ngam tip shu ngan le kum no ngam tip shu ngan le kum no nga koli pa ngong pa kut bai ke jing em jong kam sa shu ban dan ka bet phi ipai ang nga ba phabit siteng kli phalabu at te to lele dia kata to lele no mari pa pat iyam hakmat jonga ba phamdei ben le ko ta bat ko jing pat ka men sim bim tip em mom dan jakai shu ngam chu bam ngam judi remit la bas ngam ju bam o menne ka singir nga shu bam tang panyapel mo menne ka singir ru bana nang panyapel nga shu impat balai ga klem bam ma klem dinga im bat ka jing im ka jonga nga sngo si ai im la jong fitep ya memar balai nga sngo em hapo bengalur nga sa nga biang ki perlok nga biang ki perlok henry fitep ka jing tray ka banga tray nga sha le beng ha bom dei banga sha le beng ha jing tray jonga nga sha tu ka phone nga sha tu ka minta nga thi de ka phone thamai minta nga thi de ka phone thamai phim tip re nga thi de phone thamai pen efe nga thi de ka samsung life 4000 ngadang thi de ka phone thamai minta tang na ka bu sha tu ka to ka dei ka phone ka ba input thna tam ka mat jonga nga karpat itu briew upik nga call da ka nam pa jong malik jonga nga upik to briew and develop upik to briew ong hana kum no aya ka pisah nga sa ay ka phone nga ong nga dei ngam dei ka briew ka ba reach ka mat ka jong fi te so bha map ang so bha map shim no ito ka phone pite menta danga phone em la sha ngan pin ia phi mai ka proof ang shim no ito ka phone am tre re han dei pa phi ngalon kam e pat yo number jong email ipa jong ki para jong ki family ba yo samlaru bun sin bang shu cha tek hapo Instagram ngam judan por ban text hapo WhatsApp contact number ngadon ki contact tang khat lai tel ki contact han re balai pat nga sha du simon ha du kan le ka phone jonga em nga dei ka breu ko bam ju don re ka phone klem akor ha phone jonga hoot nga bayar klem akor hoot nga bayar klem akor ha live bat ka jing barai klem akor jonga ha live ro hoot kala bakla shu bapel bat ngam ju padon re ki phone klem akor hapo mobile jong tengam ju bu password em ngam bu password ren dangala klem bu password ngayo minin ka message ngayo minin ka message ba uto shin rang ba tu ya ka phone go jonga pitep ulik tek ya ki shin rang hapo Instagram ngala shin minta ka password usama jonga minta la shin ya ka password te uang kum no udiman pisa ya ki breu nga jauh ki umat pitep nga jauh ki umat nga kampat jubam ka pisa jong no ampat jubam ri pe nga shem jing yan jar hapo bengalur hadongan khut ka mensi nga shem jing jar ngam ju tak tir ban ong ban shim na ka pisa jong no tang ka hok la jong akamai da ki sep la jong akamai te ulit te ku tau shin rang batu ya ka phone jong ana jing tray ka durung adon mo ngalai nga screenshot na po kamera tapi tip ka eke basi ngapang ha kami simpi tip ngapang ha kami sim ngap bandai yam ro kami ke umat pan yam tengam tre na marapangan long ka priu ka strong ka jing im ga jonga ti utu ka phone na jing tray u ak kum baulong kum